Wow. कोई नहीं जाएगा। ए, हटता ही ना हट। अरे रुको। रुक जाओ। समझना। ए, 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 ए। Ha ka 18 tarik u Jymmang 2025, ki pulit ka thanat Madanrteng ki la kem noh ïa ki arngut ki briew ki bym dei ki trai jylla, kiba la tip kyrteng kum u Amar Balmiki bad u Sanju Sharma, hadien ba ki paidbah ki la wan ïalam hi ïa ki sha thanat halor ka jingkynnoh ba ki la lum pisa na ki bad ki la thok ruh ban pynïoh kam shipai. Haba poi ha thanat, katto katne minit haba ki pulit ki pyrshang ban ïalam ïa uwei na kiba la shah kem, ki paidbah ki la shoh ladat bad ki la patrong ïa une, hynrei da ka jingstet noh jong ki pulit la lah ban pynsangeh noh, ha kaba ki la pynrung noh ha ka kali ban rah sha Civil Hospital na ka bynta ban leh ka medical test. Katkum ka khubor ba la ïoh na ki pulit, ba katkum ka jingtip ba la ïoh ha ka 18 tarik u Jymmang, halor uwei u briew ba la suba don kti ban pyndonkam bakla ïa ka pisa ki paidbah, la kynnoh ba une u briew u la lum pisa na palat 300 ngut ki briew ban kular ban pynïoh kam shipai. Une u briew u la lum ka jingïalang jong baroh ki briew kiba u la lum pisa ha Long Range, Thembasuk, ban ïakren halor ka jingpynrung kam shipai. Hynrei haba ki paidbah ki la poi ha kane ka jaka, une u briew um shym la lah ban ai ka jubab kaba biang halor kane, ha kaba ki la sngewthuh ba kane ka dei tang ka jingthok jong u. Kumta ki paidbah kiba la sngewthuh ïa ka kam shukor ki la ïalam noh ïa une u briew bad ïa uwei pat uba la tip kyrteng kum u Sanju Sharma sha ka thanat Madanrteng ban aiti ïa ki pulit, bad halor kane ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit. Ngi shaniah ïa ka bor pulit. Hynrei balei pulit ki leh donbor, ki rah wut wut kumto. Ha, ngi ai lad. Ngi sngewthuh ïa ka jingduh jong ngi. Ha, ki scam ïa ka kam, ïa ka baroh khoit. Te tang kata hi ngam don kam. Nga to shu ong ïa symrai. Lada bym ïoh shuh ïa kine pisa te kin kit khlieh ki pulit kin ba ki rah. Te ne kin kit khlieh kine pisa jong ngi paidbah. Nga te nga shu ong tang kata ngi. Te shu ong na boss. Nga dei nangne, Sawlat hi, te ïa nga i ai kane ka code, i pan ka account number bad ka Aadhaar bad ka kine code dei kine. Kane ka madam ka dei kane. Kam ba ka dei kane? Dei ban sa, ki ong ban ba ngin hap siew 5000 uwei briew, te nga pat ai pisa re, ong ka pat ïoh trei re, te ngam pat ai re ka pisa. Te ngam tip re ba ong buh meeting mynta sngi te ïa leit ken sha te da poi shi te bna ba ïa fraud. Ka kam sar ïa nga u tyrwa. Ka, katba dang don u contract ki ong, katba dang don u contract ka kam ka dang don, da la mih u contract te ka kam ym ïoh ong. Ym lah re ban Ban don ken lah ban thep da kiwei. Hooid, kum ka sar cleaner, ka sar kumto, pynkuid kiwei ki. U phah ban siew ïa nga, namar u ong ïa nga ngi shim 5000 uwei u briew. Te nga pat te nga ong ngam don pisa re, te u ong ai 1000, te nga pat siew ken ïa kata. Ini briew ngi ithuh ba i wan hangtei ha dukan, a wan hangtei dukan te i ong ngin pynïoh kam ken. Te la bun ngut te ki don ki paralok jong nga ruh ba ong thep thep te ki ong nga sa rung sha ma nga ngan sa pynthep ïa ki. Te tang kata hi ken. Ba ki khot meeting ïa ngi mynta sngi. Ki khot ki phah nangtu hi na group ki ong. Ïoh na group hi te ki ong na ban wan meeting mynta sngi. Hello.